To ngi ainguh ïa U Blei ba mynta ka sngi pat ngan bteng biang ïa kane ka jinghikai kaba nga la hikai artylli ïa ka nongrim kaba nga hikai na U Jisu Khrist. Te ngin ïa peit mynta ka sngi lyngba kane ka jinghikai sa ïa kawei pat ka nongrim kaba nga ïohi ba U Jisu u da hikai bha ïa kane. Phi i ïa kane ka nongrim lah ban ong ba kiba kham bun ha kine ki sngi, ma nga ma phi ruh kiba sngap ïa kane ka jingkren, ngin kham shem jingeh. Namar kane ka nongrim ka dei kaba ki briew kim lah shuh mynta ban im kumne kumba U Jisu u hikai. Namar kata ka daw nga kwah ba ngan kren ïa kane ka nongrim kaba nga sngewthuh na U Jisu Khrist. Phi da pule ïa ka Baibl, ïa ka jingim ka jong U Jisu Khrist, kaba U Jisu u hikai kham bun ka dei ha ka jingïadei bad kito kiba nga la hikai ïa phi artylli. Kaba nyngkong ka dei nga la hikai ïa phi shaphang ka jingim ka jong U Jisu, ba ka dei ka jingim kaba u wanrah ïa kata ka jinglong nongïalam kum u shakri. Bad nga la hikai ruh ïa ka jinglong shakri ha ka rukom ïaid bad U Trai. Hynrei mynta ka sngi nga kwah ngan pyni ïa kawei pat ka jinghikai kaba nga ngeit haba phi pule ïa ki gospel phin ïohi beit ïa kane ka jingong jong U Jisu ba ka don man la ka jaka. Te ngin ïa peit ïa kane ka jinghikai bad nga da kyrpad ïa phi kiba sngap ba phin pynshong nongrim, wat leit ong ba ka bakla kane ka jinghikai. Hynrei pynshong nongrim ba ka dei ne em. Namar nga ïohi na ka jinghikai jong U Jisu ïa kane kawei ba kata ka dei ïa ka rukom im jong ngi. Sngap bha mo. Ïa ka rukom im jong ngi kaba man la ka sngi. Kumno U Jisu u hikai ïa ki synran ïa ka rukom im kaba man la ka sngi. Kumno ngin im ïa ka jingim kaba man la ka sngi. Kata ka dei ka jinghikai ka jong U Jisu Khrist. To ngin ïa pule ïa kane ka Baibl. Nyngkong eh ngan pule na ka gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 12. Ïa kawei ka pharshi kaba U Jisu u kren naduh ka dkhot kaba 16. Sngap, u ong kumne. U la kren ruh ka pharshi ha ki, u da ong, ka bri uwei u briew uba riewspah ka la sei bha shibun. Te u la puson na lade, u da ong, kumno ngan leh naba ngam don jaka ha kaba ngan lum ïa ki soh jong nga. U la ong, te ïa kane ngan leh, ngan lied noh ïa ki thiar jong nga bad ngan tei ïa kiba kham khraw. Te hangta ngan lum ïa u kew jong nga bad ïa ki mar jong nga baroh. Bad ngan ong ha la ka mynsiem, ko mynsiem, pha don shibun kiei kiei ba la buh lypa ïa ka bun snem. To shong suk, to bam, to dih, to leh kmen. Hynrei U Blei u la ong ha u, a me uba bieit, ha kane ka miet yn pan noh ïa ka mynsiem jong me na me. Ki jong no te kin long kine kiei kiei ïa kiba me la khreh lypa? Kumta u long uta uba kynshew lypa ïa lade, hynrei u bym long riewbha sha U Blei. Phi, ynda phi pule ïa kane ka lynnong, bunsien ngi shait ïalap ïa kane ka lynnong. Ba, mo, ba ka jingim jong u briew ka dei ka bym thikna. Ba lada ngi, ba ngi shaniah ha kiei kiei ngi lum spah. Hynrei U Jisu hangne u ong, a me uba bieit, ba lada kane ka miet yn pan noh ïa ka mynsiem jong me, ki jong no kine kiei kiei, ka mut ngi hikai, ngi ïalap ïa ki briew ïa kata ba ka jingim jong ngi ka dei ka bym thikna. Hooid, kata ka dei, ka dei. Hynrei lada phi pule ïa ka rukom kren jong U Jisu hangne, phin sa sngewthuh ïa ka jingmut jong kane ka pharshi. Ba U Jisu u kren ïa u briew ba riewspah, Ba u ong kumne, ngan leh kumno haba kane ka jingrep jong nga, ka jingmih na kane ka jingrep kan roi katne katne. U don plan, ka plan jong une u briew, ong u Jisu, u ong ngan pynpra noh ïa ki thiar jong nga kiba rim. Ngan shna da kiba kham eh. Bad ngan leh kumno, ngan lum ïa u kew jong nga bad ïa ki mar jong nga baroh. Bad ngan ong ha la ka mynsiem, ko mynsiem, pha don shibun kiei kiei ïa kaba pham dei ban khuslai lypa na ka bynta bun tylli ki snem. Phi i, ynda phi pule bha ïa kane ka pharshi, phin sa sngewthuh ïa ka jingmut jong u Jisu ba u hikai pat ïa kane mar shen dep kane ka dkhot kaba 21, u hikai ïa ka dkhot kaba 22. Phi, dei na kata ka daw nga shait ong ïa ki briew barabor ba phi pule Baibl, wat shu pule tang ïa kato ka pharshi bad phi ïalap ïa kato ba phi kut noh. Hynrei da phi pule lut ïa kane ka lynnong, phi sa sngewthuh ïa ka jingmut jong kane ka pharshi kaba u Jisu u kren shaphang uto u briew ba riewspah. Peit u ong kumno, bad u la ong ïa ki synran jong u, namar kata nga ong ïa phi, wat khuslai shaphang ka jingim jong phi, kaei ba phin bam, lane shaphang ka met jong phi, kaei ba phin kup. Namar ka jingim ka kham kor ïa ka jingbam, ka met ïa ka jaiñkup. To khmih thuh ïa ki tyngab ba kim ïabet lymne kim ïaot, ki bym don ka ïing kynshew lymne ka thiar. Phi wanrah ïa katei ka thiar, ïa katei ka ïing kynshew jong utei u briew uba riewspah. U ong kim don ïing kynshew lymne ka thiar, hynrei U Blei u bsa ïa ki, kaba katno tam phi kham kor ma phi ïa ki kynja sim. Uno ruh na phi da kaba u khuslai uba lah ban pyntam shipruh ïa la ka rynïeng. Namar kata lada phim lah wat ïa kaba rit tam eh, phi khuslai lei shaphang kiwei kiwei ruh. Khmih thuh ïa ki tiew lili kumno ba ki man, kim trei bri lymne kim thir. Pynban nga ong phi ba wat u Solomon ha ka burom jong u baroh um shym la kup kat uwei na kine. Lada U Blei u pynkup kumta ïa u phlang uba mynta u long lashai labret ha ka lawar ding, kaba katno tam un pynkup ïa phi, a phi kiba rit ka jingngeit. Phi te wat wad ïa kiei kiei kiba phin bam lane kiei ba phin dih, phi wat khuslai artatien ruh. Naba ïa kine kiei kiei baroh ki jaitbynriew jong ka pyrthei ki ïawad. Hynrei u Kpa jong phi u tip ba phi donkam ïa kine kiei kiei ruh. Hynrei phi to ïawad ïa ka hima ka jong U Blei, te ïa kine kiei kiei baroh yn sa ai lang tam ha phi. Phi, hangne lada ngan kren phin sa sngewthuh shai ba u Jisu u hikai ïa kane ka pharshi shaphang uto u briew ba riewspah. Bad u pyni ïa ka jingmut jong u briew ba riewspah. Bad ynda ba ka jingmih ka la bun, ka plan jong u ka dei beit ba un lum lypa na ka bynta ka ban sa wan. Na kata ka daw nga ong ïa phi, pynshah shkor, pdiang ïa kane kaba nga kren. Namar kane ka dei ka ktien kaba donkam bha. Phi i, ynda u Jisu u kren ïa kane, u ong ïa une uba riewspah, me uba bieit. Phi i, ynda phi peit bha kane ka ktien kaba ong, a me uba bieit, ha kine ki sngi ka khlem bieit shuh. Phin da peit ha ka pyrthei mynta, lada nga ong kumne, a me uba bieit, ïa u briew ba lum spah, ka pyrthei kam lah pdiang. Wat kiba shakri Blei ruh kim lah pdiang. Namar ngi im ha ka system jong kane ka pyrthei mynta, ba ki briew ki ïa beh, ki briew ki ïa khun, ki briew ki ïa trei shitom. Ym dei satia ba kim don jingbam man la ka sngi, hynrei ba ki kwah ban lum lypa shibun na ka bynta ka jingim jong ki ka ban sa wan. Ki ïa lum spah ban leh aïu? Ban suk ka pateng ka ban sa wan. Hangta phin sa ïohi ba ki jinghikai jong u Jisu bad ka rukom im jong ngi man la ka sngi ki ïa tyngkhuh. Ngam tip phi lah ne ban pdiang ïa kane, nga te ngan kren kumba ka long. Ynda u la kren ïa une uba riewspah u ong, A me uba bieit. Phi, ha kine ki sngi, phin peit ïa ki briew, lada kim don pisa kaba ki la lum lypa, lane kim don spah lypa, la ñiew ïa ki ba ki dei kiba bieit. Katba U Jisu pat u ong ïa une uba mut ban lum spah, u ong, A me uba bieit. Phi tip balei? Lada phin pule, U Jisu u pynshai ïa kane ha ka dkhot kaba 22 jong kane ka Gospel Lukas lynnong ba 12. U ong ïa kine ki ktien, u ong, wat khuslai ïa ka jingim jong phi kaei ba phin bam, lane shaphang ka met jong phi kaei phin kup. Namar ka jingbam, namar ka jingim ka kham kor ïa ka jingbam bad ka met ïa ka jaiñkup. Ka jingim ka kham kor ïa ka jingbam, ka met ïa ka jaiñkup. Ngi khein kor ïa ka jaiñkup, ngi khein kor ïa ka jingbam, ban ïa ka jingim bad ban ïa ka met. U ong, to khmih thuh ïa ki tyngab ba kim ïa bet lymne kim ïa ot, ki bym don ka ïing kynshew lymne ka thiar, hynrei U Blei u bsa ïa ki, kaba katno tam phi kham kor ma phi ïa ki kynja sim. Phi i ka tyngab, ki sim ïew, kim rat kim reng, kim tip ban lum. Kim tip. Ki im man la ka sngi. Ka jingim jong ki ka dei kaba man la ka sngi. Na kata ka daw nga kren ïa kane ka point mynta ka sngi ba U Jisu u hikai kawei ka jinghikai, kata ka dei kumno ngin im ka jingim kaba man la ka sngi. Nga ïohi ba kane ka jingim jong ngi kaba ngi im ha kane ka pyrthei ka dei ba ngim lah im ha katu ka jingim kaba man la ka sngi. Kane ka ktien ka mut ba ngim lah satia ban im ka jingim kaba ngin ym don lypa kaei kaei ïa kaban sa wan. Ngi kwah ban lum lypa. Ngi kwah ba U Blei un kyrkhu ba ngin lum, ba ngin don da ki klur ha bank, ba ngin don lypa ka khyndew ka shyiap shibun, ba ngin shna lypa ki ïing shibun, ba ngin pynbiang lypa shibun ïa ka jingim kaban sa wan. Ki ngi mut ba kata ka dei ka jingim kaba suk. Ha khmat jong U Jisu u ong, A me uba bieit. Nga ïohi ïa kane ka jingim kaba U Jisu u hikai ka dei kaba eh palat bad kane ka jingim jong ngi kaba mynta. Phi i, u hikai na ki sim, u hikai na ki tiew lili, u hikai ïa ka jingim jong ngi ba ka dei ka jingim kaba ngi hap ban sngewthuh ba ngim lah ba ngin im ba ngin lum lypa. Phi, da phi peit bha ïa kane ka jinghikai, ngan leit kham jngai shuh shuh ïa kane ka jinghikai. Da phi peit bha ïa kane ka jinghikai phi ïohi ba ka dei kaba eh tam lada ngi ïakren ha kine ki sngi. Ha ka jingpule Baibl jong nga nga lap ba pleng ka jingim jong ka jinglong Khristan kaba shisha ka dei ka jinglong jingim kaba haba ngi nang ban im, ka dei ba ngi im da ka jingngeit man la ka sngi. Ym dei ba ngi im ba ngin lum lypa shibun bad ba ngin ïohi ba ngi lah ban im ha kata kaba ngi lum. Hynrei U Jisu u kwah ba ka jingbam ka biang na ka bynta katu ka sngi. Peit, ngan pyni ïa phi na ka Baibl ha kane ka por ba phin dup sngewtynnat ïa kane, phin dup shai. Ngan kham kren ruh kham eh ïa kane khyndiat. U Jisu haba u phah duwai ïa ka jingduwai Trai, haba uwei na ki synran u ong ïa U Jisu, Ko Kynrad, to hikai ïa ngi ba ngin duwai. U Jisu u ong, haba me duwai, ha ka lynnong kaba 11 jong Lukas, lada phi pule u ong kumne na ka dkhot kaba 2. U ong, haba phi duwai, ong, Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, long ba khuid ka kyrteng ka jong me, wan ka hima jong me, long ka mon jong me ka khyndew ruh kumba ha bneng. Sngap, u ong kumne ha ka dkhot kaba bud, u ong, ai ha ngi ha la ka sngi ka sngi ïa ka jingbam jong ngi kaba biang. Ngan da repeat biang ïa kata ka ktien. Ai ha ngi ha la ka sngi ka sngi ïa ka jingbam jong ngi kaba biang. Nga dang khynnah mynshuwa nga shah ïathuh ïa kane. Nga dang khynnah mynshuwa, hadien ba i mei jong ngi i ju hikai ïa ngi bad nga la dep ka jingduwai kaba ngi ïa duwai lang kumto mynstep, bad khamtam lei lei ynda ngi ïa don lang ha ïing, ba ngi shait ïa ong ïa ka jingduwai Trai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng ka jong me, teng teng ngi shu kren ïa kane, ka jingmut jong ngi ka don shano, ka kti ka ktien ka ïaid, ka jingmut sha bneng sha khyndew, teng teng ki kti jong ngi ngi ktah ïa ki, mo ngi ïalehkai baroh shipara, nangta ngi shu pynbud ïa kane ka la long ka rukom ba shu pynbud ruh ma, khlem sngewthuh ka mut aïu ruh. Bad ynda nga poi ha kane ka dkhot kaba lai, kaba ong ai ha ngi ha la ka sngi ka sngi ïa ka jingbam jong ngi kaba biang, nga shait pyrkhat. Shuwa ban thiah ruh ai ha ngi ka jingbam jong ngi la ka sngi sngi kaba biang, da khie mynstep ruh ai ha ngi, teng teng ka jingïaseng ruh ïa bud ïa ka jingduwai Trai, ïa ong ai ha ngi la ka sngi ka sngi ïa ka jingbam ba biang. Nga shait pyrkhat naduh nga dang khynnah, balei pan jingbam na U Blei man la ka sngi. Sngewbit te shuwa ban thiah ruh pan jingbam, ynda khie ruh pan jingbam, ynda leit jingïaseng ruh ïa pan jingbam. Teng teng phi ngi shait duwai ïa ka jingduwai Trai khlem sngewthuh. Phi hap ban sngewthuh shai ïa ka jingmut jong ka jingduwai Trai. Kane ka dkhot kaba lai na ka lynnong kaba 11 jong u Lukas, kaba U Jisu u ong, haba phi duwai ong ai ha ngi ha la ka sngi ka sngi ïa ka jingbam kaba biang. Phi tip kane ka ktien ka mut ai ha ngi ha la ka sngi ka sngi ïa ka jingbam ka ban biang beit na ka bynta kato ka sngi. Ym dei ba ngi ong ai lypa ka jingbam ïa ngi ba ngin biang baroh shi taïew. U khlem phah duwai ïa ngi ba ngin ai jingbam ba kan biang ngi baroh shi snem. U ong ai ha ngi ka jingbam ha la ka sngi ka sngi kaba biang, kaba biang ïa kato ka sngi. Kaba nga ïohi pleng ka jingim jong ngi ka dei beit man la ka sngi. Ngi hap ban ngeit man la ka sngi ba U Blei un pynbiang ngi man la ka sngi, bad ngin ym ïap thngan man la ka sngi, ba ngin biang man la ka sngi. Phi tip kane ka dei kaba jylliew kane ka ktien. Phi tip kane kaba ong ai ka jingbam ha ngi ha la ka sngi ka sngi kaba biang ka dei ka ktien kaba kynjah mynsiem kaba khraw palat. Kaba nga kwah ïa phi kane ka por ba ngan kren ïa kane ka ktien. Namar kane ka dei kaba donkam ha ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba man la ka sngi. Ba U Blei jong ngi um dei U Blei uba sngewtynnat ba ngin lum, ba ngin pyrkhat khuslai lypa ïa ka ban sa wan, ba ngin pyrkhat lypa ïa kata ka pateng, ba ngin pyrkhat lypa ïa kata kaba lashai, ba ngin khuslai lypa ïa kaba lashai. U Jisu u ong kaba lashai ai kan khuslai la ka jong ka sngi. Phi, nga ïohi ïa kane ba ngim lah shuh mynta. Ngim lah. Lada ka dei ngi ba ngin duwai mynta ngi la dei ban ong ai ka jingbam ïa ngi ka ban biang da ki phew snem. Namar ka rukom lum jong ki briew mynta, knieh sa na kiba hok, sa na kiba rit kiba ria, knieh sa na ki briew da ka lynti bymhok. Bad phi ïohi ki briew mynta ki leh kiei kiei ki bym dei, la ïoh da ka lak ha ïing, la don da ka phew lak hapoh ka bank ruh, dang kwah ïatrei shitom haduh ba la i ma kata ka jingïabeh. Ym hun ïa kiei kiei, la biang ka kam ka jam, dang kwah sa ka extra business. Nangta pynjynjar lade, duh thiah lade, na ka bynta kato, na ka bynta kato. La biang te ka bam ka dih, la biang te ka ïing ka sem, la biang te ka riam ka beit, la biang, la biang, U Blei pynbiang ïa ki man la ka sngi. Hynrei ngim don jinghun ïa kata, namar ngi kwah ban lum spah, bad ngi kwah ba ngin ym lah ban im lada ngim don lypa ha ki sngi ki ban wan. Kata ka dei ka system ka jong ngi ki briew. Compare, phi leh riewblei katno, compare, phi ong nga bud Jisu, hynrei ïa kane ka rukom hikai jong Jisu ka ïatyngkhuh bad ka jingim jong ngi ha kine ki sngi. Mano na pdeng jong phi ha kane ka por kiba lah ban kohnguh ïa kane? Lehse ha ka jingïohi jong nga ïa ki briew ki bym don spah, kiba kamai mynstep, kiba bam mynmiet, nga ïohi ki kmen kumjuh. Ki kamai mynstep bad ki bam biang janmiet, nga ïohi ki kdang kumjuh. Ki kamai mynstep bad ki bam janmiet, nga ïohi ki ïohthiah suk kumjuh. Nga khlem ïohi ïa ki ba ki shah thngan kawei ruh ka sngi. Namar U Kpa jong ngi uba ha bneng u pynbiang ïa ngi man la ka sngi. U Jisu u ong ïa ki synran, wat rah ïa u saipan, lymne ïa ka ïarong. Bad haba nga phah ïa phi ei ei ruh em, phi duna ei ei ki ong em. U Jisu haba u ïaid um ju rah pisa, um don ei ei kaba u lah ba un pyrkhat ngan leh kumno shibit lashai. U ïaid beit namar u tip ka don ka jingkyrkhu kaba U Blei u don ban kyrkhu ïa kiba shakri ïa U Blei man la ka sngi. Phi, kane ka ktien kaba ong U Jisu ka dei kaba jylliew. Lehse ngin ïa ïaid kham jngai ïa kane ka ktien, namar ka dei kaba donkam. Kane kaba ong ai ha ngi ha la ka sngi ka sngi ïa ka jingbam jong ngi kaba biang, ka dei kaba u Jisu um ïa tyngkhuh bad kaei kaba U Blei U Kpa u leh ha ki khun Israel. Pule seh ïa kane, pule ïa kane ka kitab Exodus. Phi sa lap ïa kane ba U Blei naduh kane u la dep ong lypa. To ngin ïa pule kitab Exodus ka lynnong kaba 16. Sngap, phin da pule kitab Exodus ka lynnong kaba 16, hadien ba ki khun Israel ki mih noh na ka ri Egypt jong ka jinglong mraw, ki ïa ïaid hapoh ka ri khlaw, kim don jingbam, kim don jingdih ïa kaba kin ïa shet kin ïa tiew. Hynrei U Blei u ong ïa kine ki ktien. Sngap ha, ngan pule na ka lynnong kaba 16, na ka dkhot kaba 4. U Trai u la ong ha u Moses, ha khmih ngan pynhap ïa u kpu ha phi na bneng. Bad u paidbah un mih noh ban lum, nga kwah phin da sngap ha. Bad u paidbah un mih noh ban lum kaba biang shisngi shisngi, ba ngan ïoh tynjuh ïa ki ba kin ïaid ha ki hukum jong nga ne em. U ong ngan phah ïa u kpu na bneng. Bad ki khun Israel kin ïa lum kaba biang shisngi shisngi. Phin da pule lut ïa kane, u da ai ka jingmaham, u ong, uwei pa uwei u khynnah u khun Israel, haba u leit lum ïa kane ka jingbam na lum, kaba hadien ki tip ba ki ai kyrteng ïa ka manna, kaba mut kaei kane. Bad ynda ki leit lum mynstep hadien ba ka umjer ka la rngat, haba ka sngi ka shoh, ki lap ba ka don kane ka jingbam halor lum kaba lieh. Bad ki tip ba ka dei ka jingbam kaba wan na U Blei. Bad U Blei u ai ka jingmaham ïa ki, u ong, uba lum un lum kat ban biang katkum ka jingdonkam ha ïing. Bad un lum na ka bynta shisngi, ba kin ïa bam mynsngi bad mynmiet. Un ym lum lypa na bynta kaba lashai. Namar lada u lum lypa ïa kaba lashai, kan pyut, kan boi ksaiñ, ong U Blei. Na kata ka daw, naduh nangne U Blei u la hikai lypa ïa ki khun Israel ba kim dei ban shaniah lypa ïa ka jingim jong ki ha kaba lashai, kaba lashisngi. Hynrei ba ki dei ban ngeit Blei man la ka sngi, ki dei ban ngeit ba U Blei un pynbiang man la ka sngi. Khie mynstep, leit lum, bam mynmiet. Khie mynstep, leit lum, bam mynmiet. Khie mynstep, leit lum, bam mynmiet. U Blei u pynbiang man la ka sngi ïa kane ka jingbam na bynta ki khun Israel. Don na pdeng jong ki ki bym kohnguh. Sngap, ngan pule ka lynnong kaba 16 na ka ktien ka jong U Blei, ka dkhot kaba 26. Phi tip ka ong kumno ïa kane ka ktien? Ka dkhot kaba 20 ka ong kumne: Pynban kim shym la sngap ïa u Moses, hynrei don kiba la pynsah ïa ka haduh mynstep. Te ka la man ksaiñ bad ka la iwtung ruh. Te u Moses u la bitar ïa ki. Phi, don kiba lum, don kiba pyneh ïa kane, ka man ksaiñ. Ka khor kane ka ktien. Ka eh kane ka ktien lada nga kren. Ba lada ngi lum palat ha ka jingim ka jong ngi, peit ba haba ïoh ka kylla ksaiñ. Ka ksaiñ ka dei kaba bam. Ka bam ïa katu ka manna kaba phi lum. Ka mih ksaiñ na katu ka jingbam kaba ha ka jingshisha ka dei kaba kordor kaba wan na bneng. Kumno katu kaba wan na bneng da phi lum palat, ka kylla ksaiñ. Lada ngan kren kane ka dei kaba eh. Ynda ka kylla ksaiñ kaba phi lum, ka dei kaba sniew, ka bam lut baroh. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi kane ka por. To ngin ïa ïoh ïa kane ka ktien, ngan ym da kren eh palat ba ïoh ka eh. Hynrei ka jingsngewthuh jong nga kane ka dei kaba eh kaba khor. Ba ynda la lum palat ka invite ïa ki ksaiñ. Phi tip ynda phi la lum palat ka khot ïa ki ksaiñ. Ynda ka khot ïa ki ksaiñ da ki bam phin ïohi. Ka duh lut ka spah baroh, ka lut lut na ïing baroh. Teng teng ka leit lut lut sha ki hospital, teng teng ka lut lut sha ki drugs, teng teng ka lut lut sha kiei kiei. Namar ba ngi lum palat. U Blei u dei uba khraw, U Blei u dei uba stad. Um kwah ïa nga bad ïa phi ba ngin lum palat. U kwah ba ngin lum ïa ka jingbam kat kaban biang. Phi, u da ong kaba biang shisngi shisngi. Ngan pyni ïa phi kane, namar ka dei kaba donkam ba phin sngewthuh. Phim kynmaw ba U Jisu u ong kumno? U ong ïa u Soitan ha ka gospel ka jong u Mathaios lynnong ba 4. Haba u Soitan u ong, Hukum ïa kine ki maw ba kin long kpu. U Jisu u ong ym tang da u kpu ba u briew im, hynrei da ka ktien baroh kaba mih noh na ka shyntur ka jong U Blei. Phi, kane ka manna, la phi kren ïa kato kaba u Jisu u phah duwai hangta ïa ka Gospel Lukas lynnong 11 dkhot ba 3, u ong ai ngi ka jingbam kaba la ka sngi sngi. Phi tip kane ka kren wat ïa ka ktien jong U Blei. Phi tip wat kane, wat lada ka kren wat ïa kato ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi, hynrei ka kren wat ïa ka jinglong Khristan, ïa ka rukom bam jong ngi ka ktien ka jong U Blei kaba man la ka sngi, ba ngi hap ban pule Baibl man la ka step. Ba ngi dei ban pyntreikam ïa ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi. Lashai mynstep ngin pule biang ïa ka. Na kata ka daw, lada phi peit bha ïa ka rukom kren ïa ka ktien ka jong U Blei, lada ngan ïathuh ïa phi ïa ka testimony la jong nga, nga lum mynstep. Nga bam noh mynmiet, kaba mut nga pule Baibl mynstep, nga duwai, nga wad ïa ka ktien ka jong U Blei mynstep. Bad janmiet nga leit hikai ïa ka ktien ka jong U Blei sha ki briew, ki ïoh jingkyrkhu shibun. Bad lashai mynstep, la shibit ngam tip shuh lashai ngan kren da ei, teng teng nga ju khuslai. Bad U Trai nga don program lashai, la shisngi, ngan pynkhreh lypa, ngan lum lypa, nga lap ka kylla ksain. Ngam pyrshah ïa ka jingpule kaba 10 snem, 5 snem kaba phi leit pule lypa. Hynrei ngam kwah ban pynrem ïa kata, ngam tip phi ïa sngew kumno. Hynrei ha ka jingsngewthuh jong nga, nga ïohi ba bad U Jisu Khrist ka dei beit ka jingbam kaba man la ka sngi. Kato kaba phi lum lypa 5 snem mynshuwa lane 10 snem ba phi leit pule, peit bha ba ïoh ka kylla ksain ba phi rah da kato ban ai sha ki briew. Namar kaba lum lypa ka kylla ksain, ka manna ka Baibl ka thew ïa ka ktien jong U Blei. Balei phim duwai ïa kane, O Trai, ai ha nga ha la ka sngi ka sngi ïa ka jingbam kaba biang, ai kan long fresh ha nga Trai. Ai ngan ïoh lum manna man la ka step na khmat jong U Trai. Ai ngan ïoh lum ïa ka ktien ka jong me man la ka step na U Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ba un pynpaw ïa kiei kiei kiba thymmai na ka ktien ka jong u. Namar ngam kwah ngan ai, ngan bam ïa lade da kaba pyut da kaba sma. Ngam kwah ngan bsa ïa ki briew da kaba pyut da kaba sma. Namar lada nga la lum lypa 5, 10 snem mynshuwa bad nga wan kren da kata mynta, phi tip ne em, kiba bun ki briew ki ïoh pang ha kaba kynja mynsiem. Na kata ka daw nga sa ong ïa phi mynne ba ynda nga kren ïa kane, ka dei kaba eh. Ynda nga kren ïa kane ka khor, ka ïatyngkhuh bad kane ka pateng bynriew kaba ngi im ma ngi mynta. Lada phi kylli ïa nga kumno nga pule aïu, ngam don jingpule ïa ei ruh em. Hynrei tang kawei, nga lum manna man la ka step. Nga lum ïa ka ktien ka jong U Blei, nga pule man la ka step. Bad nga leit kren sha ki briew, nga ïohi nga khlem kyrduh jingbam. Man la ka sngi U Blei u ai, don ka sngi kaba nga sngew kumba ngam tip shuh shaei ngan kren. La shibit ngan kren da ei, lashai ngan kren da ei, la shisngi ngan kren da ei. Shu kumta beit baroh katta 38 tylli ki snem nga pyrkhat, nga ong, Trai, da ei ngan kren, da ei ngan hikai, da ei ngan bsa ïa ki briew, da ei ngan ai ka online service, da kaei ngan ai hapoh kane ka YouTube channel, da kaei ngan ai ka voice message, da kaei ngan hikai Bible study kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia, da kano ka rukom. Hynrei nga lap ba kata ka jingong jong nga ba nga khuslai ka khlem poi shano shano ruh, nga ïohi ba man la ka step haba nga pule U Blei u ai. Bad man la ka miet haba nga leit kren nga ïohi U Blei u kyrkhu. Nga lum biang man la ka step nga ïohi U Blei u ai. Bad haba nga leit kren biang U Blei u kyrkhu. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi teng teng ngi ïa lum lypa. Nga ïohi don ki briew kiba pule lypa na ka bynta ban kren shi bnai shuwa. Phi lum. Ïa ka ban prepare, ïa ka ban pule, ngam ong kumne kaba dei, ka dei kaba dei. Hynrei lada phi mut ban bsa ïa ki briew, balei bsa da kaba sah, da kaba lah, da kaba sah, da kaba long steel, da kaba lah bthuh. Balei wanrah da kaba rim? Nai wanrah palat da kaba rim. Ai kaei kaei kaba long fresh. Lum ïa ka jingbam kaba biang shisngi shisngi. Te ngin bud ïa kane ka jinghikai jong U Jisu ba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin im ïa ka jingim kaba man la ka sngi. Ba ngin ym dei ban khuslai lypa ïa kaba lashai. La ka long ha kane ka jingim kaba ha ka doh ne ha ka jingïadei bad ka ktien jong U Blei kaba man la ka sngi. Nga ngeit phi ïoh jingkyrkhu ïa kane ka jinghikai. Ka jylliew khyndiat. Hynrei nga ngeit ka eh ruh, tangba nga duwai ba U Blei Un ïalam ïa phi ba phin poi shaba dei. To ngin ïa duwai. Ko Trai, nga dap da ka jingsngewnguh ïa me ba me hikai ïa ngi kine kiei kiei. Ïarap ba ngi lah ban im ïa ka jingim jong ngi da kaba ngi im beit man la ka sngi. Ba ngin ym lum, ko Trai palat. Ba ngin ym pyrkhat tang ïa lade. Ba ngin ym lum spah ko Pa ban pyrkhat tang ïa lade. Hynrei ba ngi lum ba ngi dei ban ai sha kiba duk, sha kiba jynjar. Ba ngi dei ban kyrshan sha ka kam ka jong me. Ba ngin long ka jingkyrkhu sha kiba bun. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun.